Jingpule na kashiti jong Paulus bakut syagi Kristan ha Galatia kalenong basan ke dekat Arphewphra hadu ba Arphewphra nada pisha yalam homen sim himlong hapo ka an jiki kam jong adok kilong ki bapau shina ka jing auria ka jing bam khut ka jing lengkar ka jing mane blai thau ka jing aksut ka jing yeshun ka jing ekajia ka jing pihun ka jing bitar ka jing hemmen sim ka jing yapai ka jing sha shiliang ka jing bishni ka jing buai tanglang ka jing lalot ha ka bam ka di pat ke kibab kum kini ngamahami pi kumbang ala mahami pi menshua begitu ki bakarni ya kum kini ke genom yo kenti ya ka himau blai Risaw jong omen sim mulong ka jing e ka jing kemen ka jing suk ka jing yaisha ka jing svon ka jing kalot men sim ka jing bat jutang ka jing jamnut bat ka jing tengkan yeladi bersya yakini om don an bat kitu ki badai ki jong ukres ki lasa narpna yala kado lem bat ki jing beman bat ki jing kwa jongka landangi em dau men sim to ngin ya ru dau men sim kaktien jong utrai kasam kabaning kong jar babut yami kotrai unyo ikajing sha jong kajing em suk tau breu wom jus ngap ikajing ai but kiri boman lemneu basyang hakalenti ginong pom lemneu basyong lang bat kiba ben breu henry kajing sobha jong kadai ya ka an utrai wadu peson ya ka an jong Sngi jar babut yami kotrai unyo ikajing sha jong kajing em ulong komuding balathum harut ki batut ubat sai giso abadai ka ayom bat kisla jungu kinom klor bat kat kabaule kan manbha jar babut yami kotrai unyo ikajing shai jong kajing em kimlong kumta kiri boman kimlong kumta amar maki kom ustai balape ken sasha kenting hakal nabaw trai trip ya galenti ki bahok henry galenti kiri boman kan duno jar babut yami kotrai unyo ikajing sha jong kajing em kajing kulena gospel bakhui kat ko Lukas kalenong kabakhat wei ken khat sa pu ar du sau pun riu Jisu la ong korlet epi ki parisi namar pi ai ki ba shipho na uputina bat usudap bat nau jhur baro henry phim sut nyau ka jing le hok bat ka jing e yau blai ya ki ne bidai ban le klem da ino ki wei ban korret e phi ki parisi namar phi e ki chaka shong ba khaman e ha ki snekok bat ya ka jing khublai ha ki chaka yo korret e phi namar phi long kum ki jing tem ya ki ba omla ban yu i bat ki breu ki ha halo jong ki klem da tip uwe ni start anyu la ong u korang kai haba mikren kumni mikren ben niru Jisu lap haiktin korret e phiru ki start ai namar pi penket aki breu da ki jingkit ki bakia ya ki ba omla man ken bat pi pat yala de phem kta ai ki ne ki jingkit pada kawai na ki sempriak ti jong pi the gospel jong utrai